Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Khasi Students Union North Khasi Hills District kalayo ban ajing mut ya ka sorkar bakadei ban pinken ria no ya ka anti infiltration check gate kabadon ha bernihan shaka jaka kabadon ha facilitation center kabadon ha umling riboy district ya kini kijing ajing mut ka KSU kalayo ban penpau ha kijing elang balakhot na ka commissioner secretary katanat kam jengok kai ka jela ka kong RM Korba hadian baka seng kala persyajur ya ka jingpin kala food court ya ka facilitation center habaya kerenci kinong tho khobor uba Ferdinand ki khar kamni u president ka KSU NKHD ulaya thu ba ka commissioner secretary ka kam jengok kai perthei kala kular ban penlong ya ka jingjurip ya ka te ka jaka ka badon ka te ka facilitation center badbakan sa airu ka detail project report sya ka seng ha ka bai dei bar ka jingshna ya ka food court shu ulong baka seng ka dawana ka sorkar badai ban pensangi ishwai ka jingpin tre ya ka food court kat ba ka jing kren kadang yat bat ka penpau baka thong ka seng kalong baka sorkar ka dei ban pentre kam ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act police officer unjuk nampo department nampo DC deputy commissioner office for DC for Riboy dalam nampo transport department for political the unjuk nampo police department for Riboy layo ko niya pun baik kat kum ka hangi gede halor tu ka jemi jaka ibab dari food hapo ka jaka masna ya ka badai kata ka entry point ke bagi lathu muchwa but kum lane kum ka facilitation center dari nang liang jugi habang UI hadin yang ada structure di solengo ba jemut jongkat tu muchwa kadai ka apoi trek banai nopra arjar aku nasang menteri kene kata ka facilitation center dari subsidi kalau ba hadin ka lai banai kawan no ka COVID atau apa. Jadi naliang jongka tak buat health department masih berjalan. Jadi hadin makasih ke health department kalau punya kuma asnam tamai. Jadi hadin kata ke health department kalau berfaham yang kerjakan siapa district administrative. Jadi hadin kata ke district administrative nomor bakadon kalau kum jumpa tay mana bukan tourism department kalau lo kata kerjakan. Jadi nomor bah musuh kila isra kata kerjakan. Buat kalau kerjakan ke bagi naliang juga sengru ni in sultanat nomor bagi labut lakmu buat jingsna juga pada nantu. Jadi hari nakalian ke tourism department buat kadon ke jingtu juga ini kisah mentah ini pelai bah mentah masna pelai ke food. Dari ke jingne jongi ke sentiment jongi kalau bakal kata nomor ya ke jingmut jingtu jongi ke hiban pumi kata ke facilitation center. Ani ke entry point dan ke checking point. Dia kerja kuduk mentaski ibu sibun tadi kecikli halor kita ki aku apply di misalnya no babali kim stang resume biang no ya tu kajaka ambar masyarakat asim ke health department number COVID nani ngidong state of emergency rementa bakal lain adu apply opsan beli ba ka department kamsim biang ban pia kan ni kadai la pemi mane ba kadon ka masih ba ka shaweng ni terki ka kum ka file case jong ko wi ringa ngapat ngong ba kamdi ka file case jong ko bro bolor badai ba ka facilitation center ringa ai jumut ba ka itu jaka kabodon bali nadu muswa aku apply pipsna ka information center ane ka tourism information center kabna ba structure la do lupa tu de haju upor miran ka infiltration gate hang te ya bordi wat na pi ba ka jipat kali hang te ka dei bi hasok national highway kabolong bi ain margi idakam kadon kalin lajong bat inunu kali ban light kadon ka jingthang kali te kum kata ngi ai jumut babali ka infiltration gate dan borni mara no ane po umlik baka jaka kabolong bahe bat ka banle ya ka checking ru kalong to biak te kita di jing ai jumut bat naliang jongki ki labu ya kan jing ai jumut chuki bat kum mangi la yang na do custom adu mata ngi padio ban UI ya gini ki entry point kum ka infiltration department kan bu amtei kan labor department kan bu amtei kum ju ka tourism information center jo ka tourism department kan don amtei te ngimban se ban khang shwai kane ka chaka aibam ane ka food court te haju upor ni bu ban kin sadon ki por bangi hap late satei ban yo ka proper detail project report bangi suthu number ba kum mane hapo committee gi ba kamde ka food court ring UI ka drawing pat ka tho ang tu shai ba ka tho ka di food court te nakaliang jong I madam RM ko ba ila pun pau pat ila pusko ba insara ya ka proper DPR bermura syangi badaliang jongi ru
ngin shim ini kot isla pat kot isla pat kunjuru ba ngin sekendu pat sya chief minister ba ngin bu ekejikali ba kita ki department ki ban mi hangtai kan ka long serious ne am ka government ban sedang no ya ka MRSA namar ngi suku ba napo ka MHA kalong positif ba kan ya chakmat makane kadai ka MRSA Meghalaya Safety Security Act aja kandu kadai ka kamram chongi kinong susnong dan jaka sarkar makasna ni ki an bante lakam ya kidru buwan naba dan kidai students ni haptip kajing ka data chongi nada kidai ki officer wan nabar banyo transfer hangde ni haptip ru ba kinong tray laborer ki wan tray hangne na kidai ni em ki babiang menteri hangne tetan kita he kajaka kumala panchai kadon 18,000 square feet kabangyo munswa napo ka transport department ausnem arjak nai kadi kajaka kabulong bir lani ka barin land kabamdon ke jingshna tu pot te namar bangimyo ya ka khat pokat khandai mer ka khasan ekar kajaka panlong ka entry point te da kabalong kerki bha ngilalek dan spek ya kajaka ausnem arjak khandai but kerja sunat jungi golong ka transport department ka play banai sika department ka banpai ya ka emergency entry point but hangta ngisothu ba ka area habe ikran hantai ka di total area ka don 18,000 square feet te 18,000 square feet ka tourism department kalashim ya ka khatway 1,000 square feet but kamut ka basa jokane ka desa kumba khanyo 1,000 te hendrai ngabu jikli balada kata khatway 1,000 kadai shan em bakashim ka tourism department mansna ya ka structure maku mangila lepit city site kalau palat ban ya ka kharwi hajar jongka chiksna te ka jumut hangne lada ka 18,000 nala ngishim no kharwi hajar khambon te sibu ka taka checking kali ban one room ka kali ban mi ka kali kalong ka bae ban pniai ya ka entry point ka jungi bat haju upor nakata ka 18,000 la shim no kharwi hajar kamsa sa khanyo hajar andre isotu ba ita ijaka ibadon di Batam kidai kilalong kho umur kambun ki jaka nginam la ban punokam bhashu lalong bun shurut te khata dega kabang lai ke baki